Kubor nakaslem jong unongsan hima. Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council uba Tito Starwell Khan habaya keren bat kilat pathai khubor menta kasngi ka arpu santrik ujembang arajar arpulai hadin ke jingelang ke bala penlong bat kirang ba asnong kibadan hapo ke nong ba shlong ula ong ba mat ke ba kongsan ke bala ya keren hapo ke jingelang ka long halor ki khubor ki bala mi ha kilat pathai khubor ba ki don ki breu ki banabar ki balawan ban buhai snong bat ritingen hapo sor shlong namar kumbalayo i baki don ki breu ki bana Manipur ki balawan petwir na ka jingya ki ka bala jia hapo ke chella bat kini ki breu ki la shong la sa ahmadan rating bat ki weiru ki jaka ki badan hapo sor halor kini ki jingjia na kaliang ka council kala lumlang ya baro ki rang ba snong ki badan tang hapo ke sor shlong bat hagni ka jingalang na kaliang kirang ba asnong jong ki dongki than ba pher kila penpau ka jing shimkhia ban talasi ya ka jingwan jong ki breu ki banabar amdai tang yi ki bana Manipur hinrei wat yi ki weiru ki ba wan trei wan kta ki ban wan songwai bat kumta ter bat kum ka council hi harengkat ka jing ai jing mot jong ki rang ba asnong kala sedang ban shim kerteng ya baro ki nong songwai ki badan haki snong jongki bat ka council kala penmiru ya ka jing pentip Balasna ya ke Khasi Hills Autonomous District Council Maintenance of Household Register bat kani ke jing penrung kerteng kan kentop lut ya baro nadu ki Khasi bat ki bamdai ki Khasi bala kinturu iki trying ni ki nong songwai ki batmu ban wan songwai hapo ka nong ba shlong ki de ban da yoshwa ya ka hukum ne ka borno rang ba snong jong ka to ka snong la benrap uba titos rang ba snong ki bade hapo sor shlong kani ke jingalang ni khot ka pang tan ki rang ba snong ki badan sor shlong ka daw ka long ba kamin jenda ka bengi keren ta si ka long halor ka jungi i hakilat pathai kubor ya ka jing sedang jong ka jing wan jong ki priu ki banaba ban wan ban bu hai snong ban wan ri ngen ha bo kani ka sor ka jungi hamtam kum play i ka jing ja bo badan ting ka ba ka don kini ki tribal nang tai la po Manipur adin ka jing ja ut ka stang ban wan ban shong la po badan ting bat ta le se ki la kri shiki we pat ki snong te halo kani ka jing ja nakaliang ke jungi ni so long concern ya kani ka jingja bat kumta ngala lum la lang ni ki rang ba snong ba dei tang nasor ni kham khat ya ka sunjuk ni ki rang ba snong jong baro ki snong ke badan pori kasi na daw ba ni kwa ni keren tang ni te ka basutana ka long ba baro ki dor ba snong ki la pan pau ya ke jing shimkhia ka jong ki don ki bla sedang kidan lu ki bandang mut ban sedang bat kumju ru mila pelong alert ya kan ni separo kidan basnong bagi dia shimkhia manta ban shek ya ke jingwan ki beri ke banabar ndai tangi kini di bawan po Manipur rei kumju ru ki bawan bar celai di bawan ban shongwai bawan ban trei ban ta bawan ban thai ban pateng hagani ka nongba te lengba kani ka singi la shim ya ka rai dari jing ai jing mut lang ke kirang ba snong baro bat ngapan pau ni ke jing song komen ke tunga jing ai kublei ke pang ke tunga ya ki do ba snong ki bala sedang ban le ya ni ke jing tmu jungi baro ta kalong ban register ya ki nong song wai baro ki badan haki snong ki joki te naga ta kadao ngila rai bangin kami ya kowe ka notification nakaliang jomi ka district council separo kido basnong ka bangi ong ka Khasi Hill Autonomous District Council Maintenance of Household Register kabamut kani ka jing register daki dorbasnong ya ki nong songwai ki badon mentang ki badai ki Khasi ru ki badai ki temporary resident ru ki depan register nangta ya ki trayen bat kumju ru ya ki non Khasi ki bawan naki wepat ki state bat aga juga po ni la shim ru etarai ba kinu ki bamut ban wan songwai ki kamtam ki banaba ki dei ban yo shwa ya ka permission kepada Muslim. Kabamut kini lagi trayen haswa bakin aiwai. Jadi yang dijumpi kini banding tertib shwa kepada Muslim. Ban yo ya ka jimbet kepada Muslim. Ban hadin bagi layo ya ka jimbet kepada Muslim. Kin salah ban aiwai yang iki. Om dei tangi kinong semua yang riwayat iki bukan lo. Kini lagi try dukan, ki trying ki bamut ban aiwai ya. Sekibar kelah ban kai ban paten ban buat dukan kini ban yo shwa ya ka permission
trong cái chính biết là cái này cái kawai kamat cái bagi lại keren bah nilai tai sani bah bạn nó dokumen bang baru kita bersama kita kia treasure ham nak benta pun nu banyada ya kisnong itau kenang bangin long red pai halang jong kari kata kali kamat kebaningkong kebang ngilapan ya kejingan trilang jong kita bersama ngilapan pau sipun kijing but ngila rai ban ai ka we ka notification sya ka dorbesnong ha ka bede ban trilang na ka benta ka ban check in trading lesson ban ngila kentui ki dorbesnong bakim day ban ai ka no ka NOC klem ka jing menjur jong ka executive committee ka bamduna ya ka jing bung rio na ka ar benta na ka lain ka bamut 2/3 of the majority of the members of the executive committee jong ka dorbesnong ki ban ai ka jing menjur ban ngil ai ru sibun ki jing pencai ha ka bede ban kumno ba ka dorbesnong ka donru ya ka dau ka donru ya ki nongrim ban ada kim kwa ban ai ka no siru ka don na ka jong ka nongrim kat kum ka trading by non tribal regulation act lada ka nunu ka business ka balala ban le to traisnong to trai muluk kamu ngidon ni ka nongrim ban ka tai tikani ka ka we ka ba ile keren ha ba kum juru ba nang ni syakmat kandon ke jingi trilang bagi dobesnong begitu kidukan ki bab syumyo etrinesen nakan yang dobesnong ki pentip no marmar singi bat nilai ban khang no kan parok kai ki bab pat yo etrinesen lagi ki bab pat review ya ki etrinesen ta kadeka kamat kebal kadai ha ka jing is ya kini ki permanent residential certificate lagi dobesnong ha ka bede ban ki review ki ba apply ya ketuka PRC mo bat kumjuru ya ke domicile certificate dan kalian kecungi ngila ong bangin saai dengan notification sabarok kita bersnong hak bede ban issue ya ke domicile residential certificate kidei ban yo ya ka jing menjur lani ya ke jing bandai bandan ikedon ki bangin saai dengan kalian council bakawai na kita kikendon kalong bala da unu schedule tribe uba Syong hat ubadai schedule tribe jom ki wiki state wal ada udai ubala itu ang state umnum la ban claim ya permanent residential certificate nak state tu so ana society sebut mentau udai mizo bersyong ko mizoram bayo e schedule tribe mizoram umla ban ong bang ada schedule tribe ka ba kumjuru ha bedai ba ka jing ai ka masal la kumno kidai ban nom dunai ka khat arsnam bersyong kita lagi bersyong masa fokus state ini bangin la kentui kita bersyong bakim dai ban siamba tang ka etek tang ka resyangka kalabiang ban isu ya ka domicile certificate kini lai teli kimat tiba nilai keren mentakasni bat sakwe ka meeting ngan sakhat hadin balayo eki rules tum kalan act ngan sakhat ru eki ha jing dai ba kumlu ban pentrikam ya kalan act leng ba kita bersyong ha be dai ba ka cakaputa kini kimat ini kajing wan jong kita gibreu hangte hapo mada rating kadai klem kajing tip jong kana bersno balawan nang ba ka we ka kenhun niam ka bala ai cakai ti ban sa ban syong ha tuka bala te na kalian kesnong kila simkhia pat hadu mentag le thu ingi ba don stang life fu ar family life fu ar ngut ki ba syong basa menta badang don ha tuka relief camp but ka pat ikiwe pat mla ban yo jing tip mentah ke bama kata ke mentah pada kitu deki spangut bagi bami dan tu mentah ke poisai ke bemut ke pen isai bagi la poisai ki we pagi dobasnong na tak ada ngasakhat ini jalan bagi long alat lut parok ki dobasnong bagi deban pikir bahaya ke kecingwan jong ki priu ki ba naba pat aga bede pat ke relief camp ke ladon ke jing ajing mut na kalian kirang basnong kani kalong bagi deban kentu be ya ke sorka balada kakwa ban ai jigarap ekini ki tribal ki bawan na po Manipur kamut kadi bandon ka relief ka lani ka jaka ka bakit pensa da ka sorkar ka ban kit clear da ka sorkar tangba dei ban ensure ba andalas don dawan biang ka syongsok ka syongsan ha ka tu gejala kamut ki ban lipai ya sapo gejala kamut ke KHDC kapan ya trilang na ka bantaban check ini ka jingwan jo kini ki priu ba kani kajing keren jungi kamdei tangi kata kajing wan dogi briu na Manipur re kajing keren kalong salon sa ya baro ki bawan na basla kamut kani ka
Sinjam Bashim ke District Council kalau bantek lakam ya ka jo ring ki beriu lali buhai snong ni ku ka kamat ni ka ta te ka bangi kwa ban kontrol ni kwa ban penduna ya ka jingwan buhai stong ju ki beri tu apa Kerja itu pada pati kumia gini ki kotel meneria tu belum mahap mereka julu para nomor ni ka jing ti benne orang ba snong mau ba u acting orang ba snong jong ka snong mau ba la ai ngi hin malu malai ka statistik ba ka jing don jong ki beri ki bana ba hangte hapo ketika snong mau ba ka lalong ka ba palat da ki bun sya ya ka jing don beri jong ki khasi ki jong ni la ya thu ingi ba ki ba don ya ka epic ki don ku ba praja kat ba ki beri ki ba don ya ka epic ka ba ki ba don ko don selagi don ku ba nriu aja dengan ni ketika mat ka ba ni hapan sim kia am dai tang na kalian ka council dai na kalian ka snong na kalian ka district administration na kalian sarkar hap sim kia ini namar ba ki beri la jong hante ki don tang ku ba saus pa dengan ketika signal ketika mau ketika sign ke ba kumki do ba snong kumki nong snong ni hapan pikir baik ka kumba ai hau tu snap mo ba ai jaka te po kumpling dan mereka jengmut hang ni kalau ban pa sarkar lada ka kwa ban ai jenrap ing ki breu kade bandon da ka relief kam hakinu nu ki jaka ki ba sarkar kalau try mo kamde ban lai hapo snong breu kamde bande hakinu nu jaka de bande haki jaka ki ba sarkar ikan clear ba itu ki breu ki ban mi nang tu ban le par pa de haki snong dan ni literate likta haki snong lani bakin syong ban sa ni mereka di ban penting kenapa bagi dia ni pai biang selagi snong hadir ba lawan biang ke jing sos nang ni kalau ba barok ki snong ki maintain kan ni dan mereka basu tenat pada keadaan bagi don ki snong ki bala le ki bala sedang ni kamut majority ki Kim Don kau kumba pau mane ka pau bagi ba ka bun impat le ki ongru abai lada ki syong ki saang ni le kakum katuka 1950 notification ngai kajimut jonga bangai thu kumi kalau nama pidi pasu thu kum mizu dan apa dan tangham po Mizoram dan Megalea dan Assam dan Keleng dan ringa ong mga ya ka schedule tribe ka bala ai hapo Mizoram la ban penon kam ya ka ta schedule tribe pa Megalea